ta ka shong ha ki pai ba he ka shong ki pai ba kan ta ki pai ba ki jiet kum no ki jiet te la da pitum so jo ma ban mi so nyam tra kan ni kan no ka ji kai ki pai ba aba ki jiet ta jiet shong no rim mangi na kan jing hi ka voice of the people party kum bangi la pular so pai ba for election ang iyo ay kalapan ng sarkar halor kanong rim ngangit play i kanong rim ji da oh yo la circulate ti partner da kamdon kanong rim ni ma bani don ng sarkar pat ngin don kalen persya banwa aro ya kimat jo pat ba kamdon kanong ko jingkalan kalen jo voice of the people party Sim nak makajingsak tu ni sebelum pada kejadian yang kau PPP sama kiau. Ngamma ban ong iya menta namar pa ni da kamensin ko ko ila ya wan shi ko jelan ka para initiate na nila fat na sing GDP pat nila troa to pa ngini try lang halor kini ki kendon wala da na ban priang i ki kendon bang ban khang la dia ga NPP ba kan la ka por ngin ai wat dia jing kesan ka pa ba ila le tang ka ta ko ngila le pala ti ka tang ngila le te ngam tip ti ka execute ka so ki bikin juba bi pai ba